Kasngi basuk bakmen ya perlok baro bat mentangi don sakawai pat ka advertisement kaba penmi da ka DC office na po juai ya kitu kisamla ki bakwa ban apply kam sarkar po DC office juai ne hapo West Giant Hills district bat ya kani ka advertisement ka don ya unamba DSC/ADVT/20012/257 katarik babu ya kani ka advertisement kadai arpun yau tarik okus arajar arpusan bat katarik bakistang ban sim ya ka application kadai nadu artarik September arajar arpusan bat kelas date ban submit ya kani ka application kadai artarik Oktober arpusan bat kapur ban submit kandu ya ka online application ki klaim batai kadai kat no baje ngatharai bahai bapin submit shua ban kod kapor trai office kemut shua kapor san baje jong ka artarik Oktober arajar arpusan tega don ka jingpen slam ya kali ka advertisement na kaliang jongi na marangi bioi ya kani ka advertisement mo te what's ngawi ai te kapor kadang don sngo bahaban ya lej bani apply nang taga kerteng jong kapor sahangne kadai ka grade 4 but ka jingsiu hangne ka 8 ha ka p level 1 but don hadu unrup how to ki pose kabalapi prateli kan lej syaki unreserved kat basan PR teli kadai nam taki kasih jantia bat karo kategori nang ta ki balak ban apply ki haban don ya ka class 6 pas kini bandai ki balak pas class 6 bat kakarta pafila ban apply hangne kadai peringkat pra hadu laipu snem bat namta ki SC ST kadon ka relaxation ka basan snem bat ka bai exam bapihap ban siu kadai san phau tengka namta ki ST SC kadwa sispa tengka namta ki weipat bat phila ban siu ya ka bai exam hakilai teli kirukom baningkong phila ban siu da ka ATM debit ane credit card nangta kabaar phila ban siu da ka e-chalan ka balai pat phila ban siu da ka UPI kumno ban apply ya gani ka kam ki sama ki bakwa ban apply ya gani kam ki hapan register shwai lade hapo jong ka official website jong ka West Giant Hills districts kata ka westgianthills.gov.in sa klik hang tu wat ya ka DSC ya wat kata DSC hang tu lane ka district selection committee sa klik hang tu nang ta syubut be ya ki jing pata hang tu sa klik ya ka link ka ong register sa klik hang tu kan saya lam ya pi ha ka way ka page ka ba pi ha ban register ban tho ban pendap ya ki details yang pi baro te namta kitu pat ki bala tip kumno ban apply ki hab ban syu apply direct mo bat lada don kinu kijing haba pi apply ya kita kam sngop haban lek kali na po DSC branch kebetulan hapo DSC hapo DC office hajuai but na kapenta kitu kisamla ki baklempat pas ya ka matrik lan ki baklempat ya le ya exam matrik sngop haban lek ban mi syapo DC office si juai sekali ki dokumen ayu baki pediang namar bakat kum kan ka advertisement ngatai ka don kijing bakla kipan ya ka qualification ke patang klasik senrai ka dokumen baki pediang hangtai ban pej ya ka ban proof ya kata ka birth lan ya kata ka sngikha kisim na ka SSLC admit card ka bamut ba kami hap kin te sngop haban mi syapo DC office juai sekali benia ki dokumen sebagai haban submit ban proof ya ka karta jong pi te tat hadu bangin ya sembyang sahaki wai pat ki video kublai shibun paralok.